Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. U MLA barim jong ka Mawlai Constituency, u Bah Embhahlang Syiemlieh, ha ka 11 tarik mynta u Nailar, u la plie paidbah ïa ka ïing dorbar hall jong ka shnong Nongkah, kaba la tei na ka song pisa kaba la ïoh lyngba ka MLA scheme jong u snem 2017 2018, kaba kot 2,50,000 tyngka. Wat la u Bah Embhah Syiemlieh u la shah rem noh ha ka election MLA mynta u snem, hynrei u la mang pisa kyrpang na ka MLA scheme ban shna ïa kane ka ïing dorbar hall, mynba u dang long u MLA ka Mawlai 5 snem mynshuwa. Ka jingshna ïa kane ka ïing dorbar hall kan ai jingmyntoi shikatdei eh ïa ki nongshong shnong ka shnong Nongkah, kaba la ju ud na ka por sha ka por ha ki snem ba la leit, ha ki nongmihkhmat barim, bad dei tad ynda u Bah Embhah Syiemlieh u la shah jied kum u MLA ka Mawlai, u la lah ban pynurlong ïa kane ka jingangnud jong ki paidbah jong kane ka shnong. Ha kane ka sngi ba plie ïa kane ka ïing dorbar, la ïadon lang ruh ki nongkitkam shnong jong ka shnong Nongkah bad ki paidbah nongshong shnong. Ka long ka jingkyrmen kaba khraw. Hadien jong bun phew tylli ki snem kaba phi la nud, mynta ban don phi la ka jong ka ïing shnong, mynta phi la ïoh. Haba phi la ïoh, ka mut ka dei sa ka kam ka jong phi ban sumar bha ïa ka. Ba kan dei ban, ba kane ka ïing shnong kan long noh tang, pat tang kum ka ïing jah. Ba kane ka shnong, ba kane ka ïing shnong pat de, lehse lashai de nga bud kane ka mynta haba ngi peit sha ka diang sha ka mon, sha rum bad sha neng, ka jingtynnat, ka rong ka rup, ka jingbhabriew jong kane ka ïing shnong. Te ngi ngeit ba ngin ym ïohi hadien bud pat de ba lada ngi wan lehse nongtang shyngai, te ka shong ata ben, a duk khlieh duk kjat. Kan, ka seng ïoh lehse ki khynnah, te ka ktieh hapoh madan nangta sa ai hapoh kynroh, bad kumta te peit ïa ka. Ba kane ka dei ka ïing kyntang, haba ym ïoh ka ïing dorbar jong ka dong, ka dei ka ïing kyntang, ka dorbar ka dei ka kyntang. Kane ka dei ka ïing dorbar shnong jong ka dong, ka dei ka ïing kyntang. Wat shah ïa ka ban pynjah. Ino ino rukom kaba phim sngewtynnat kum ka shnong, ino ino phim sngewtynnat. Sumar khuid ïa ka, ri kyndong ïa ka, namar kum long ïa ka shnong bad ki nongsan, nangne ki mih rukom pyrkhat bapher bapher kiban pynmyntoi ïa ka shnong jong phi. Te kane ka dei ka jong phi.